Ka kynhun All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association, AKMTTA, ka la kynnoh ba ki don ki katto katne ngut ki pulit kiba don ha ka tnat pynïaid kali kiba kamai pisa ne shna pisa da ka jingïasuh buit lang bad ki nongap parking ne bad ki driver bar jylla na ka jaka ïeng kali tourist ha Khyndailad, Syndah bad ka Vivanta Hotel. Kane ka jingkynnoh ka kynhun AKMTTA kaba la sei ruh ki sakhi lyngba ki video ba la ïoh ring dur ba katba ki pulit ki dang pyndait klam ïa ki kali ML bad beh, hynrei ki kali AS ki shah ban ïeng bad kam don ka jingshah beh ne pyndait klam ïa kiwei ki kali kiba nabar ka jylla. Kumta na ka liang ka kynhun AKMTTA mynta ka 4 tarik Lber 2025 ka la ujor sha u Superintendent of Police Traffic ha kaba ïadei bad katei ka jingjia ha katei ka parking ha Khyndailad bad na ka liang u Superintendent un shim khia da kaba yn thaw ïa ka komiti halor kane ka mat. U Rikaldonus Dohling nongïalam katei ka kynhun u la ong kane ka jingshah ñiew shiliang khmat ki kali ML kiba na kane ka jylla ha ki katto katne ngut ki pulit pynïaid kali ha point Khyndailad kam dei shuh kaba tang thymmai, ka dei kaba la slem. Da ïeng kali Assam u shah wan klam pyndait da ïeng kali ML pat. Hei. To da ïeng kali Assam. Hei. Peit da ïeng na kali ML. Hei ne. Da ïeng kali ML peit. Wan jong ngi ha kane ka sngi hapoh SP Traffic. Ka dei beit ha kato ka jingshah, long ka jingshah leh shiliang kaba ïadei hangto hapoh Police Bazar. Namar kito ki kali tourist taxi kiba dei hi na ka jylla jong ngi. Te hadien ka mynstep kaba ki la ïeng ban thep passenger hangtei hapoh Vivanta. Ha kadien kaba phra shiteng khyndai baje mynta ka mut ki la wan ban klam noh. La wan ban klam lane beh noh na kato ka jaka kaba mynshuwa phi ïohi ka don kawei ka parking kaba la don kiwei ki action kiba hangto ban pynïaid parking te mynta kine ki para doh para sam jong ngi ki para driver hi ki la wan hangto ban buh ïa ki kali ban thep passenger hynrei ha phra shiteng khyndai baje kine ki police hi ki la wan beh ki leh ban klam ïa ki. Te ynda ki la mih na kato ka jaka ruh ka long ba ngi pynïohsngew sha u SP ba ynda ki la mih na kato ka jaka ynda ki la leit sha kito ki jaka kiba don stage kyndong hapoh City Hall Dhaba kito ki lynti ter ter kumto ban ïoh ban ïeng noh ban ym khapngiah hangto hapdeng sor jong ka Police Bazar. Hynrei ynda ki la ïeng sha kito ki jaka ruh haduh mynta mynne, haduh mynta mynne ka dang don beit ka jingklam. Te lada phi kwah ïa ki sakhi sabut ki don kine kiba ngan pyni ïa phi ki don kine peit. Kaei kaba jia long kine peit. Kane ka dei ka sakhi sabut kato peit. Kane ka pyni ïa phi ka long hapoh Vivanta mo. 1 baje shaneng ki kali Assam ki ïoh ban ïeng katba mon. Ngan sa phah ïa phi kane ka video. 1 baje shaneng kin sa ki ïoh katba mon. Katba ïa ki kali Assam ha kane ka jaka Vivanta, kali Meghalaya pat, phra shiteng khyndai baje mynstep ki la shah beh beit, ki leh ban wan klam beit. Katba ïa kine ki kali Assam peit pulit u don to, u don lang. Ki kali Assam kim beh ïa ki. Te sa kawei ka long kane peit mo, peit ka don sa kawei video hangne ruh. Kine dei ki sakhi satar kiba ngi ïoh ban lum mo. Kane ka dei hapoh Vivanta kaba jia. Peit ki long to. Peit kine hapoh Vivanta ka dei hapoh Vivanta. Peit. Mynta kaei kaba jia ïa ki kali ML jong ngi peit. Ngan sa phah sha phi kane ka video. Te ngi wan halor kane ka kam jong ngi namar ba ngi shah klam beit kali jong ki para driver jong ngi, ta ka daw ngi wan kynduh ïa u SP te une u la ong hi ba ngin sa form ïa ka komiti kaba ïadei hapdeng jong kane ka traffic hapoh kawei ka sor Shillong. PM ka dei balei ba ka long kumta, nga shu hangtei hapoh ka parking hi ngan mention beit hapoh parking jan Vivanta. Hangto ka don kaei kaei kaba shu lyndet, lehse ka don ka jingïasiew, ki don ki briew hangto ki pynïaid ïa kato ka parking lot hangto ban thep ïa ki kali Assam kaba 1 baje shaneng. Kato ka don lehse ka don ka jingïoh pisa lane leh business jong no re jong no hangto hapdeng u pulit in charge hangto bad kito ki briew lehse hangto ka don ïa kata ka bynta kaba ki siew lehse ai nuksa ki lah ban siew lada ka kali Assam ka wan ban thep passenger hangto ki lah ban siew noh 100 tyngka kawei ïa u pulit hapoh Meghalaya. Lane Kumta mo ka jingpynbeit jong ki ka don kum kata, ma ka dei ka business hangto. Ka dei ta ka daw ngi kali sing, kali sing kumba nga ong mynne, ngim ïoh lad hangto ban thep wat tang ar tylli kali, ngi shah beh kum ksew beit la dum step. Pura re tangba long lada phi leit hi ma phi hangtei mynta ruh phin nang ïohi hi kali hangtei ki dei ki briew ba kumno. Namar hangto ki don beit kata nga kum ka jingsngew na ka liang jong nga ka long ba ki ithuh ki para driver hi ka long ba ki don kiba lai ngut ki change, kum mynta sngi ki change lai ngut da kiwei, lashai ki change da kiwei. Te kita ki briew ngam lah ban tip. Kita ki briew kum ka jingsngew jong nga ka dei ki briew bym, kim don wat tang kali kamai ruh. Ki shu wan hangtei ban kamai, hooid ki dei ki para doh para snam jong ngi, ngam dei shisha. Hynrei na ka liang ka SP pat halor kata ka kam kaba phi kylli ma phi, u la ai ka assurance ngi ba ngin sa don ka committee kaba ngin ai ka perfect place lane ka parking ba biang na bynta jong ki tourist taxi bad ki private baroh kiba dei hapoh sor Shillong. Mynta ka la shna ïa ka hotel kumba phi i kumta ka long. Mynta kito ka jaka jong ki ki la curtain. Te ïa katu ngim lah ban tip na kaei ka daw kaba mynta kam ai shuh ban ïeng parking. Hynrei katkum ka jingsngew jong nga ka long ba ngi ki tourist taxi ha man ki jaka hapoh sor Shillong hi ngim don jaka kano kano ban ngin ïeng parking. Hynrei lada ïeng ki kali private pat kim ju klam, katba ïa ngi ki kali tourist pat hapoh ka sor Shillong hi baroh kawei ngi tang ïeng bakla ka mut ka jingshah klam kan long ba ïa ngi. Bad kumba nga ju ïohi kiwei ki video ruh kiba ki la paralok para nongñiah kali kamai ki la send. Lada ka kali private ka don hadien bad kawei kali private ka don ha khmat, ka kali tourist ka don hapdeng, ka mut kim klam ïa ki kali private, ki klam ïa ki kali tourist. Kane baroh kawei ka pynibeit tang ka jingshah ban beiñ ïa ki nongñiah kali kamai. Hato ngi ngim don, ngim siew tax? Hato ngim don siew kita ki jingsiew? Kiba bun ki jingsiew kiba man la u snem ki nongñiah kali kamai tourist hi ki don la ki jingsiew kiba dei ban siew shapoh ka transport department. Ngi mynstep ngan ong ïa phi kaba jia ngan pynshai khyndiat mo. Halor kato ka jingwan thep passenger jong ngi hangtei ki parking hapoh Vivanta hangtei ka marsyndah jong ka hotel. Haba ngi mih na ïing ngi kum ki nongñiah kali kamai da ka jingphuhmut phuhmat da ka jingduwai phirat ngi wan mo na ïing ban leit shatei ka jaka ba ngin ïoh thep passenger. Namar kata ka dei ka ïew bah ïew san kaba ngin ïoh ïa ki passenger ban leit airport lane Guwahati. Te ngi ki para doh para snam lane ki para driver hi baroh kawei ngi leit hangtei da ka jingkhuid mynsiem lane ka jingkmen mo ngin ïoh shisha ban ïoh kamai mynta ka sngi. Hynrei da ngi leit hangtei ka kylla khongpong ka long ba lada ngi poi hangtei ka jaka bun ki para driver jong ngi hi ki shah fine 500, don kiba shah fine 300, don kiba shah klam. Kiba shah klam kumta ka mut ki hap ban leit shapoh Sadar, kin hap ban siew ka 500, teng teng 1000 ka don kum kita ki para doh snam. Lehse dang don kiba shah fine bun ïa kata ruh ki para driver jong ngi kim pyntip sha nga. Te halor kata ka jingeh ka long ba ngi wan ban mih ha u SP dei ban pynbeit halor kata ka kam. Shah klam phi ong, ïa kane ka jingshah klam ne ka la long 100 sien, la 200 sien ka jingshah klam. Hynrei ym pat don hi ba mih na ka liang ka government lane kita kiba dei peit dei khmih ha kaba ïadei bad mo kiba peit ïa ka aiñ kaba ïadei hapoh traffic branch hi ban ong ban wan ban ïarap lem ïa ngi ki nongñiah kali kamai, ki kam don re kum kata na ka liang government. Te nga kyrpad ruh hangne na ka liang ka Home Department ruh ba sngewbha ïalem ïa ngi ki para doh para snam kiba kamai jakpoh da ka kam ñiah kali kamai, ïarap lem ïa ngi. Ym, ngim ong tang ïa ki nongñiah kali kamai tourist, hynrei haduh ki local taxi ruh kiba kamai bapli hangtei hapoh Police Bazar katto phi i ki don. Te nga shu ong tang khyndiat ka long ba na ka liang ka jong ngi ka long ym dei ba nga kren tohmet ïa ka sorkar, ba nga ïohi hi kaei ka jingleh ka long ba ki shu ïaleh beit ban wad dohmet lane dohkshong ba kin myntoi ïa ki shimet, lehse ka sorkar kan long kumta. Hynrei ngi shu kyrpad na ka liang jong ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ba phin leh ei ei lem ïa ngi ban ïarap lem, lada phi lah thaw ïa kata ka committee halor ba ngi la wan mih bad u SP jong ka traffic, Prasad, SK Prasad, u la ai ïa kata ka ktien ba ngin sa thaw ïa ka committee ha kaba ïadei ïa ki parking lot bad ki tourist taxi bad ki private kumjuh. Ba ngi la pyni ïa katu ka videos kumba nga pyni mynta ha phi, nga ong ba phin sngewbha ban shim khia ïa kita ki briew. Namar don iwei officer hangto ba kajuh por ong ba nga la kren ïa i da Khasi, da Khasi ong ba ngi phah lem sha ngi kita ki dei ki briew, mano ki briew ba shim pisa mynta ba ïadei bad katu ka parking lot kaba ki thep shi baje shaneng, ki thep kali Assam ba kim shah kyrïah kumta nga ong. Ki la don na ka liang jong ki pulit, mynta ki officer pulit tang la ong ba kin sa kit khia ïa ka.